la kumba lai la ni sau banai ni klem yo shu ban pelat ya ki video namar ba hak portlang imdon kini ki dawai ban hikai na mta chong phi te mentang an wan ra shapi ya gawai wei ujat dawai mo shani shangi ki bon bha kini ki jat kanbat ten shapi bat yo le si ki bon hi shapi ro te sashim ya kini ka kabu ba unu dawai ngala de plat ndu mswan repetip na am ki traditional tang uwei udawai ki trekam da ki spa ki pojat ki jat jingpang te yang ngakwa ban hikai na kapta jong pi hak ni kapo shapang uwei udawai man sao mo udawai man sao te kublai na kapta jong pi bat ai ngu ro yo blai ba ublai hi ubala pen la yang ni mo lani uba ai ka jing start ka jing shampang na kapta jong ni bat ngam shem la benut ban ai happy ki parlok bat ho sibun ba ki comment ki ba ki kwa hi ban shem bat ki bom kwa ru ki don hi tang ba ya ki tu ki bom kwa ngin ong kum no re ya ki ba kwa kin yo ki jing men toy bat ki jing ku na kam ta jong phi ai ngu yo blai de parlok ya no menta ngin ya pek no ya uni u ja dawai une pek ngan chu khaj no yo ne ki don lai ja phi kum kin ne ki don lai ja pek thu phang tu ki don ki ba don snyu andre une pat ulong lang lin bek kum ne don snyu ra mo te une angan patai sani bhai phi namar ki bon ki ba shim dawai nanga ki ba wan shim dawai hanga ki ba phawan smar hanga hangte hapo sadeu shibon tang kini ki ba yo stroke ki ba tersan ki ba pang tersan mo ki ba pang sengkai bat kumta terter ki bon ba kum kitu ki ba wan pha smar hanga tinga ong ye phi lada phi phile yo ne ro une utrekam bha na kamta ki sieng mo namta sieng bat ki pang tersan teu ne phila ban sudung kan phila bandung pen lehi bha yo ne ha du bandan ni bha une bat selek kumno sakhem ya katuka enda phila khem ya katuka enda phila khem ya katuka syat ka phnyang bam mo kan mau bha ta syat ka phnyang bam nang ta samix lang bat une kan samix lang bat ka ka jong une u dawai mix lang bat sa ta ya katuka jingpang ka jong phi ka jingpang tersan la ne ki khlaj mo namar une utrekam be syapang kita te dong yo ne hadu bandan ni bha dong yo ne hadu bandan ni bha nangta syat ya ka phnyang bam bat hadin ba phila syat ya phnyang bam nangta phin sawi lang bat ka tu ka phnyang ya ka ka jong ne koin lang hang tu bat sata ya ka tu ka jing stom ka jong phi ta ya ki kho siu ki singkai bat kumta ter ya ka ka ba phi yo jing sitom te yo le si na pdang jong phi yo le si phi don kam ye ki dawai di lani ki mo kidu kinu ki ja jingpang ro te kumbang ajuang sa phone sa kontak yanga ha number ubangan sabu ha description kasngi ai dawai jonga hangte hasadeu kalong sngi balang bat kapor kan long nyau sitang men step hadu lai baje janmit kata kadai ka sngi ai dawai ka jonga hangte hapo sadeu hangte hajan opar shilong ki ba mi na shilong ki hap yat dang ba ya ka nyomer mo ka nyomer ka saumer nang ta hangte hap opar shilong bat sanno sha phang kamon kalat ka ban wan sha sadeu kalenti bawan shanisha nostan te man la kasngi
man la kasingi baro shitayo mo lain no kasing balang ngadon hang ni hanong spung ha West Kazil omdei kanong spung soyong ndrei kadei kanong spung West Kazil district kani kanong spung kadon hashwa banpoi shanong stan ti khoble shibun yapi kiba pech but salek kumta ya uni u jai dawai pech shani ki bon ba kiniki dawai pech kini baro khot kidai ki ne ki dawai jong uni u plang uni ude udawai ubakan sai ha uba best pa uni dawai ki ayurvedic ro kishna da uni hi nakamta kiniki jingpang kiniki join oil mo kiniki ortho oil ki join oil ki pain oil daw ne kishna ya kituki dawai tang ba fipendon kam ya tu we ya une u pniang bam kan pniang bam phiap shet la ka jong bat ha din nang ta phinsa sakhle lang bat une kan la da phikhle lang bit kum tu la da phim ongno ba phim wit mo phila ban sukhle lang bat kan ka sla rum le la da phikhle lang tang ya ka ro biang bet la phikhle lang bat kan ka sla ru ka biang bet long yo le si phi wit mo te kejar tang ya ka ga jong ne mo te hadin nang ta sakhle lang bat ka tu ka phniang ka bala shet ya ka phniang bam phidai ban shet shwa ba phishu shu ai be tu ndrai phin shet shwa bat sa mix lang bat une bat la da phi kwa ban shet lang ya ka jong ne bat ka phniang ro biang hi ka taro te yo le si na pedang jong phi phim da kan mau ya kan ka jing patai jonga pech sani bha hadu bandakut pech bha bat sngap bha ya kata ka jing keren ka jonga bat la da phisngau ba phikwa ban kali e ru sa phone yanga umlele phone bet yanga te ngapan map phi yo le sing abun kam nga ai dawai tu te ngam yo ra ya phone ru ha por bang laj por ngan sa pan phai ka lai phi ban phone phi bat la dang lapor ngan ra bet wat nom sngo kum no phone be yanga nga sumar e ya baro ki ja jingpang ha kiniki traditional medicine khoblai shibon ublai unkur khui phi baro ngin se kandu pat ngan sahikai biang shibon ba ki ja dawai ki banga dang mut ban hikai nam ta jong phi namar hak por talang ki flang ki la yap lut baro khaite menta la asdang liur kumne la don te komod sapej bhai ka channel ka jongi bat saya subscribe ru share ru khnang ba pin jesin bangal upload ki video kan notification kan poi be shafi khoblai shibon ublai undon kat phi baro